Ka ramlali ka bade ka kmi ij urat khuswaha kala klat no na ka jingpang hat atang ketika kmi ij urat ka balaya da pajba ya kun ksiu jongka da ka baong ba urat judan ka jinge ka jia prabriu ka sonam kala penyap ilawlok bat katan ya urat syakane ka kam ka kmi teman jong urat khuswaha kala klat no na ka daw jong jingpang hat atak ha kasngi balang long gi bahayeng jong urat khuswaha utnga jangka udar bari sing uliathu ha kinong thok kubor baka ramlali kala ya dayo kun ksiu jongka urat nadu bak keteng jong u kelapau ha kejing penyap u raja ragu banshi kum unang syak kena bakongsan da ka bakam ba urat ulang belului bat ba syak frim ha kejing penyap briu ha mekhalaya abaya kren syakilat pathai kubor using ulang ba urat ula syak kena lamler namar kata kmi temen jong u kala susi kumba siteu menswa karamlali kalawan hakmat kilat pathai kubor bat kaleda ya kun ksiu jongka ba urat judan kejing dei bat nubundo kasunam kala penyap ilolok bat kelatan urat syakane kam loong karamlali kala keno baki briu ku badon bor kidon keti hak te kumkodma bat kila ban le eke ke bakiman using uloong ba urat udai briu bajemnut ubale kamram ubakit ke jingkit kli jong gayeng kasam jong u nadu bakpa jong u laklat no akapor badan ke klam kuven namar ke jingkru bisa ukpa jong urat ulale sya indur kumbak hat san snem menswa bat ulas sedang ya kam diso hadien ke jinglong jingman jong galong yeng kala khamba urat ulale sya indur ringkat berkemi bat arngut ki para kenthe jong u kumba sisna menswa tuju kil ong bob ki he plit kila kentai ban krene halor te kam da ka ba ong ba kate ka kes ka dei jong ka wei pat ka jela namar ba udei khna wala pas ya class 12 urat la trei kum unong khen jing khen ha ka jaka snatiar ka ba long trai da ka long yeng jong ka sonam ka ba dei ka nong song snong jong ka thain kuven nakar kar sya indur